ha ka wei pat ka jingja o ka ban saja we unong rep ulorai ban inoi kam rep ka jongu bat ban lej bella tre doktor no hadi yang bing layo ban yakran bat uni urang ba ulong la sore de ni ka sur terai conga kayo rodon re dadi ro ong ban ayang arak bla lupa mare yo so gum ta klami kinsan ka dor halenda jongu ka batho gum ni wala de ubanang man thaw bantar re wala pule ya ka tak postar ba dulong gum ni kain kanai kani gede kita kami ram o farmers market kebla pelong dakan nesfas ban wan rai ki jingmam ter rai ki babang bat bas ngam hangi penablo ki jingthong jingtai ki wan rai ki nong rep na keleng ki jaka ki babon ki khon swing smong ka juk menta ki ong bade ki nyut kini gede ki blathong bat khet ni ki khla ki batap ki bamdon jobo plastik ni bilor jadu ayure ban ki kper bahar kom ki bajule de ki nong rep jongi haki rilom khasi bat thebri boy kani ga yo gan long ha ka santrek meta banai ne ruspo hadu san baje ha nesfas headquarter ha lindet jogan nazareth hospital nazareth shalom mari yo song ni orang ba ula po samar ke bu long mitang lai wan ra isole jango jithang ro sirkhle hade kani ni orang ba ula rai banum bela tre doktor shu hendai ban betang ke kamrep ya gini ke jajur ki bala dang ong khatian khasi pensong ko mek hendai khatian pareng ki ong organic ki ong shursbo hule wan ban the di ni jor ban mari po yeng iman ke me jong phi da ko jing kemen hak khatian khalishin song wo kukpa ki vegetables bon ra ma phi they are so shngam